Kakasil Autonomous District Council kalapan bena pajba bagi tu ki Nongdie Madan nadu ki barjala bat ki khasi ki de ban wan shem ki Phom nadu ka Khadc Tarik mentau Bnai bat ki de ban pha no shaka council shwa ka lai pho Tarik mentau Bnai nai weng arjar kat khandai nakliang jumba polling do lo ong bagi tu ki barjala ki de ban apply license nagatnat trade ka council kat bagi tu ki khasi Nongdie Madan kila ban shem Phom nagatnat enforcement ka council katkum ka jing ong jumba pol kajing ai license ni ki barjala bar kajing itu iki khasi kum ki Nongdie kan syong kat kum kajing la ban penpiang ikot ki sla badon kam naror lai tli ki bentai ki bakong san ki bakon thop baka jaka ka de ban long ka balait na kajing penwit ya kaya kayang ju ki pajba ka balait na kajing mai kajing kot jing khia ki pajba bar ka kam ka bakile kam khayi kam de ban long be an kawai kalong ba kajing de baki non tribal vendors baki de ban don lagi license tadi ki vending license pada issue daga council pada kebaar yaki kasih lane tribal vendors bagi ban register lagi pada council hal jadi buat ni aku akan kenal lagi pa ke lega proses pan register kalau sedang ba nadu Monday Khadc Tarik kini ki bampat shem ni Phom kin wan shem ni Phom hari jingdei bat ki non-tribal vendors kin shem ni Phom jomki naga trade department bat hari jingdei bat ki khasi ki nong shong Madan khasi kini bat kin shem naga enforcement wing joka trade department di kini ki Phom ni la akor ba nadu Monday tertel kita biang ia borok ki kot isla ki dulir dan kam dokumen sekitar kam patin ai por Haduh balai potri jom Bnai November ki submit dia ki ba Phom ki ada pendap ki balong pura balong complete de ngin entertain show ye ki no ki application hadian jom ketika sengi bat yang penting mau biang ba don katu kadi ki parameters la lagi kendon ki ban guide di ke council aku isu ni ki vending license ban priang ni ki Phom away kade bakanum dei kajaka ka pentut ya kai lek kawan jong ki ba movement of pedestrians ka ba kade belong hygienic ka conform to health standards kabanum don gedi mai ka kot ka di bai ba bat ka balai ka de ka treat ka balong legal